ke Jingpule ni kitab ujab kalenong ke ba sa pu ar ka de khot ning kong du balai san du ban riu khat ar du ba khat nyeu ngatip amela ban le ki baro bat don ke jing tmu jong mi ya ka ba la ban an ban pulom wai new ba buri ya ke jing sneng klem ke jing tem namar ka chang ala kren ya ka ba ngam shem hang ya ki ba phala than yanga ya ki ba ngam shem la tim ngalayos ngau shapang chumi chang dak bas ngap dak skor Henry menta ka khmat chonga ka yu yami namar ka chang ba be kala yaladi bat nga kala ka bamut ha upum bat utupai tiu dra la kar khu kar do ika sngi ki ba dien jong job palat ya ka ba la don menshua bat uladon khat sau hajar tali ki lang brod Henry hajar tali ki ut shi hajar juar ki masilur bat shi hajar tali ki kada kan thai ulayoru Hynniew ngut ki khun chenrang bat lai ngut ki khun kan thai bat ulajer kerteng ya ka baning kong ka jemima ka kerteng jong ka baar ka kisia bat ka kerteng jong ka balai ka kiren hapuk bat ha kari barok kawai amdon kan thai ki ba priu kat ki khun kan thai job padu khpa jong u la ai ban chai ki ringkat ba ki hin mention rang jong ki pada hadien kani job ula shispa sau posnem bat le ya ki khun jong u bat ya ki siu jong u hadu sau pateng habau job ula yap ula temen bha bat ula pura bha kisngi kaktian jong trai kasam ma shispa khat kendai ko trai ai ka khmat jome kan tan shan halor shakri jome tui ka yangai ka jing bishar babha bat ka jing tem nabanga shania aki hukum jome ko trai ai ka khmat jome kan tan shan halor shakri jome kalong ka babha yanga ban sha pandam khnang bangan jup tip iki ain jome ko trai ai ka khmat jome kan tan shan halor shakri jome ko trai ngatip bakirai jume kilong ki batai wat langasha pendam melong ubahong ko trai ai ka khmat jume kan tan shan halo shakri jume nalong shakri jume to ai ngai ka jing shampang jengan satip ikirai jume ko trai ai ka khmat jume kan tan shan halo shakri jume ka jing batai ka ktien jume ka ai jing shai bat ka jing shampang nya ki bashida ko try ai ka khmat jome kan tan shan halo shakri jome ka jing pule na gospel ba khoj kat kum ulukas kalanong ga baship ho ka record khat nyeu hadu ba Risaw ki Hynniew pho ar mut kilon phai da ka jing kemen ki ong ko trai ha ka kerteng jumi wat ikik suit la pandem hapo jumi tiu ong haki ngali iyo soitan bo hap kum kalili na beneng hakmi ngala ai hapi ka bor ban yu roi igip seng mat kinyang lar tham bat halor ka bor boro jong unong shun bat enom don ai ka ban pen men saw ye pi Henry wat chat kemen hakani bai gik suit la pandem hapi penban pesat kemen baya ke kerteng jompi la tho abeneng hagata ka por jisu la ngau kemen ha umen si ba khoj bat ula ong ngai ngo yemi ko pa ko trai ka beneng mat ka kendeu namar mela buri ekiniki nagi bas start gi basian ban mela pan pau ki haki khonlong ki khanna hoi ko pa mela le kumba mela ibet eki baro la ai lut hanga dau ko pa jonga wat Omdon bate bukhon ulong u ai lai chang ukpa lani ukpa ulong u ai lai chang ukhon paducha hau ba ukhon kwa ban pan pau ya u tidak ka ba phai shigis ram lakran jar haki so ki khmat ki bayo ia ki ki ba phi yo i nabang ong happy babon ki nong itu lupa bat kis em ki lakwa e banyo i ya ka ba phi yo i
Henry Kim Shem yo I bat ban yo sngo ya ka ba phi yo sngo Henry Kim Shem la yo sngo. Cái gospel jong utrai